kaneka mas bekut doai na kapanta Victor Sangriang ban yo ya kajing kia na kapanta ibai sisa khadosau ban yo ya ka jing riu ban la na ka jing ma ban na kapanta ka jing kasem jogiru na kapanta Divino Dame Lamprang Dekar badai sing kha jungi na kapanta iba Anthony nong dot nong light na kapanta jing thait ka man sim jungi Irai sedang mas bukuit nomor lai spa lai fusah Angin ia lum ia mena utrai banai lagangu lagadem haduan yum lei trai kendra du nong bu nong tau ubai basumar yangi Haka ka tengok pa badukon baduman sem bakod. Amen. Kajing e jong trai jong e Jesus Christ bad kajing e jong oblay lam bad kajing selog jong omen sem bakod kina rengkat bad pi baro. Rengkat biru Jajar halaga jong kadanut kajing e ha kajing marwe jong kajing em ngi ai kengu kadam ngi ai kajing ro ngi ai kajing kublay kabakerpang ha ublay nong bu nong tau ubal ai ngi kane kajing em ubal ai ngi kane kajing ej ubal ai ngi banlong ki khon gijing u hagar kom kabakerpang berkum juru ublay ubalari bala sumar yang abadapi ublay bala pendap penbiang yang abadapi ublay bala ai yang ngi kane kesngi kabatamai ngide ban kan mau ko han men ko paraman kesngi ke bau trai ai ngi kedai kesngi ke ba ukhot yang ngi ban wan kham jan chu kerpang e bangin i ya ki e baro ki ba bangi ngi i ki ba mangi ngi sngu tanat ban le kham tame ki to ki ba panchunga yang ngi na ke jing don jung blei ha ke jing em ke jingi ki ba pendu no yang a ba de pi ya kata ke jing i snei ke jing e ke jing kurku ke jong blei tahakan ai kesngi rukum jo sachisen token ngi pan ka bor no blei ai bo blei ubal ai ngi kana ke jinget ubal ai ngi kana kesngi ke batmai ngi nai ti la de hu ba mu unang ai bor ngi unang pan khlan ngi iwe pa iwe kham ta me akana kesngi bangin la ban i ju hakar kom ke bakar pang hakaju ka por ko hanmen ko para ha bangiwan ban terwa ye kana ka mas ke bukhoj token ngin pen khoj ngin pen subaya la de ngin pen mab not rai na ka banta ki pop ki sang na ka banta ki la ki let bar khoj a bot rai un mab ki pop jingi ai bot rai sai khoj ya boro ki la ki let ki tam gudon ki duna ga jingi badun penyang ya ki ne ki jing terwa ki bangi terwa ha kene ka mas ka khoj lengba kene ka eucharist Dagajing sngeret ngin kubur bagi long kinong papak madu try ban ngin penmab no sa senda kawa ngia duai lang rengkat nga pla au blei badan bor baro badapi ko hanmen ko para pangalale pop shibune dagajing perkhat dagiktin dagikam dagajing leklet dagajing le palat junga dagajing le palat junga dagajing le palat bakraw e junga Namar kata ngakarpad kamaria bukhoj kabaya isa gathe soti ya kangel badkirukhoj badapi ko hanmen ko para banduai nagabanta chunga how try ublay chungi ublay badan bor baro unis na yangi bandalama biki pop chungi unyalam yangi sha kaching em bom chukod amen Striking rat go play is yangi
Streiken Rad Goblei, Isneyangi, Christo Ma, Go Christo Ra, Go Nong Penim Jongi Penim Yangi. Streiken Rad Goblei, Isneyangi. Streiken Rad Goblei, Isneyangi, Christo Ma, Go Christo Ra, Go Nong Penim Jongi Penim Yangi. To ngin ya duai hakan kamas ke bekut ngi duai na gebenta u learning star wanyang ubadana pedeng gajing pang gajing stam man kapor ai ba gajing duai gajingi na gebenta jung u baunyo ya gajing koi gajing khia ka bapura hakaleng kamet berkamensem kham tame na gita gajing shatam rau ka bau uyamat ha gajing em gajing u Goblei me balapan long yau Thomas Aquinas bakoj ubapau nam ha gajing Abraham jung u banlong ubakoj bad ha gajing duryap jung u ya gajing hikai bakoj to ai hangi ngi karpat baha gajing perkhat jungi ngin la ban penbe jing mod ya kaba ula hikai bad ha karukom im jungi ngin perthobot ya kaba ule dautrai jungi Jesus Christ ukon jung me ubi merbasan sha rainkat bad me ha gajing long kawe jong men sim bakoj ublay junam la junam. Amen. Kajing puli na kashiti siya ki Hebrew. Ko para namar kaan kadontang ya ka serniu jong ki babha ki bansawan ha kajaka jong kadur tenrai jong kini kijing shisha kamla dalele da kiju kijing knya bala terwa lenter tat manla kesnem ban penjanai ya kitu kibawan ban mani lemda kumta hatu en da lasange ban terwa yaki lada yaki nong mani blei lapen khut par shisin kin don jing tip shu ya kapop Henry hakini kijing knya kadon jingpen ken mau shapang kapop manla kasnam namar kamla satya banlong ba kasnam ki masi kertong bat kiblang ken wengno ya kipop dei nakani kadaw haba ukris ulawan shakani kaperthei ulaong ya kijing knya bat kijing terwa mem shem lamon Henry milapen kre yakamet nakabenta chonga ya kijing aingu thang bat kijing kenya side pop mem sham la sngau bha ti ngala ong hakmi ngala wan banle yakamon chongmi kublei kumba la tho shapang chonga ha ka kitab haba ula ong haneng mem sham la mon lamni sngau bha ya kijing kenya jong kijing terwa kijing aingu thang bat kijing kenya side pop ya kini kijing terwa kat kum ka an nang tapat ula ong hakmi ngalawan ban le yakamon chongmi uweng no yakabom baningkong khnang ban seng yakabaan bad da kata kamon lapen khut yangi da kaching knya yakamet uji sukris tang shisin bad shi junam kaktien jong utrai Sam sao po nombar nyospa arpuwe. Nyospa arpuwe. Say
la pen scam jing jam jonga buki jata lor mausiam Gan rising rai batemai ya royu trai ble jongi jar bayo I ken yoshanya utrai asukum breu bashanya umbret la de utrai bambu den ki riwara nong mane ki blekela bunga nong ki kapla mele yangi goblei trai kenra e balaring karyame Ai ngumem pan meshupan kash gorbas ngam Jing ai ngutang na marka po Bajing nyamem shem sngau bha tak mingalawan Haka kitab kabakli La toyanga ban le kamon jome ble jonga kloi ban le ban pendep kamon jome akadonu jonga ngani ngabaskan ka anjome Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Tofo samtki hararu shakri jome, bato ikaya ngaye kiriti niam jome. Hallelujah. Utrai udon rengkat bad pi Kabat piru. Kajing pulena ke gospel bakoit kat kum o Markus Kaburam hame Try. Hakata kapor kakmi bat ki hanmen ki para jong u Jisu kilawan bat kat ba kidang yang habar ke ying kilapak hod yu upaj ba ulia shong tawyar yu bat kilayatu hu kakmi jong me bat ki hanmen ki para jong me ki don habar bat ki don kam yame Henry u Jisu la jubab manu kakmi jonga bat ki hanmen ki para jonga ulapet ya kita ki basong tawyar ya u bat ulaong kine kilong kakmi jonga bat ki hanmen ki para jonga jar bale ya kamon jong ublei ulong para bat kapara jonga bat kakmi jonga ka gospel jong utrai ka jingiro yame ko kres nadu ka kalimat kabal aseng lapun inga badepi iwe paiwe ngilong kikun jong ublei bat yakata ka jinglong kun jongi lapan skam bat lapan pura yanga badepi lengba ka sakramen jong ka baptisma kabang yui kabang yos ngau man kapor kabang ipusan man kapor yolese ba mangi ngilong ki khon ki be ki bathon jong blei baru pen pau shai kadari kata ka jinglong khon jongi ya kata ka jinglong kristan jongi nadu kasngi ka ba ngi yo pediang ya ka baptisma ne bangi kular rahmat keduan kedepat jong blei balong ke kristan balong kita ki khon be ye jongu kumjuru ko hanmen ko para nadu kasngi kebala seng la pun inga badai pi ngi la yo pediang la ne la so kane ka jingei hangi
ban ngiru nginang penhe nginang pen scam ya kana ka jinget ke jungi katba ngidang he dang san man kasngi Henry kabakungsan kabamanga mapi ngisngut ba nginsngutu kadai kane katba ngidang he katba ngidang san aga jinglong breu ke jungi hakata ka jinglong khun ka junga ka jungpi kum kita ki khon jong blai ngi pen telor no ngi ne ngi pen du no ne ngi pen duna ya kata ka jinget ke bau blai wai hangi ne ngi pen telot no ya kata ka jinglong khun ka junga ka jungpi how blai balai namar ba ngi yos ngeu na gospel ba manta ka sngi manga ba mapi ngim la ban sneu thu la ne ngim la ban yo I ya ka e ka mon jong blai ha ka jing em ka jungi menta ka sngi u Jesu kwa ya nga ba de pi ba ngin sneu thu ba ka e ka mon jong blai ha ka jing em jungi yo le si ya nga ba de pi ka don ka jing per ka mon ka jong blai ka mon jong blai na ka banta junga kalong ban yeng hakmat ki pajba ki jungu ban kren hakakerteng jungu happy iwe paiwe lane kamon jung blai na ka banta junga ka dei bangan im ya kata ka jingkhut ka jing soti kumutau lingdo so blai jungu kumutau breu ubama u la jit yanga yo le se kata ka dei kamon jung blai ha ka jing im junga hana ka banta jung piu paru ka e kamon jong blai yo le se ka dei ka ba u blai la jit ye pi ban long la ne ban shim ka ta ka kerdan kpa ha yinga sam ba ma pi pin sneng pin krau ya la ki jong ki khon da ki tin ki ba da ki tin ki badan akor ha kor kom ka ba ba pin ai nuk sa ba ya la ki jong ki khon ki ti kum ju ka kmi yo le se dei ka ta kamon ka jong u blai ka ban kong na ka ban ta jong pi yo le se nak banta jung pi ki kun samla nak banta jung pi ki hep ki baret kamon jong blai ka dei nung kong na shabe ban pandab hok ya la ka jong ka kamram hapo ka ying ka sem ban le ya ka e ka ba I mei pa iptha ya pi ne ki ong ye pi ban le na mar ngi tep ngi stu ba ka u blai u pan pau ya la ka jong ka bor ka jung u blai pan pau ya la ka jong kata kamon ka jung u leng ba ki kimi ki pa namar ba ki kimi ki pa lane ki bahalor ki don ne ki shim ha ka juka ka jong blai ko hanmen ko para yole se ka dei kamon jong blai na ka banta jung I we pai we hanrei ko mga ong mene mga ban mapipan ngim shem la yo I ne yo sneu ya ka ne kamon ka bau blai u ai ne pen pau hanga ba de pi ka e ka daw ka ba mga mapi ngim la ban sneu thu ne ngim la ban yo I la ne ngim la ban pediang ya kamon ka bau blai u pen pau hanga ba de pi yo le se de ka daw ka ba mga mapi ngi ngai na u yo le se ngong sa chisin ka daw ka ba mga mapi ngi bu ngai ya la de naw blai ning kong na shabe hakano kurkom ngi bu ngai ya la de naw blai da ka ba ngiklet ya ka jing im junga kumu kristan nga im ka jing im junga kum uta ubom de u kon kristan nga klet no ya ka jing hikai jong ka balang nga klet no ya ka jing hikai ka ba blei lo ai hanga lengba ka ka jing tho ba khut lengba ka gospel lene lengba ka jutang barim lene ka no ka jing hikai ba ka balang ka bu nga panchngai no yala de na ki kam jong ka balang nga panchngai no yala di langa haki jing duai nga panchngai no yala di banle ki kam ki babha habangi panchngai no na ki ne baro kohan men ko para bon sen mangi ngilong kita ki ba mala bat ngilong kita ki baklut ban yo sneu ya ka sur ka bau blei pasiao ya ka mon jungu ban ngimla ban yo I ya ka e ka bau blei u kwa ya nga banle kum ka mon ka jungu Dei mata ka daw ha ka ne ka sngi lengba ka ne ka gospel u Jesu kwa ya nga ba de pi nungkong na shabe ban yo sneu ya ka sur ka jungu blei ya ka takamon ka jungu ka bau pasiao lane ka bau kren hangi lane ban yo I shai ka dar ya ka e ka bau blei kwa ya nga banle nga dei ban penjan ya la de hau man ka por nga dei ban lechim benta hakikam ka ba kabalang ka khot ka wer ya nga ba de pi ban le lane ban pendap
Kebamanga mapingi persang ban but kala kadiai ya kita ki hukum ki bau bleu ai hangi. Bangila ban persang ban padapkan la kadiai haka jing em jing ba man la kesni ya kita ki jing hikai bakabalang kalabu hangi nena ka banta jing iwe paiwe. Kebamanga mapingin persang kad bala ban pendap ya ki jing duai ka bangide ban duai ban kesni. Yole singim laban duai da kipo kanta yole singim laban wan haying mane ban dem khosu man kasni hanre bangin kerma bangin ken mau diang ya ke kerteng ba khoi jungu ha bangi ken mau diang ya ke kerteng jungu klempep ko han men ko para ngila ban yo sneu ya ke sur ke bau kuren ya ke takamon ke jungu ngila ban yo i ya ke ke bau bleu ku deu na ke banta junga ban le ha ke jung em jungi Den matagadaw ko hanmen ko para hagan kesngi utrai ukhot yang abadepi sachisin utrai upasyaw yang abadepi pli yalake jong kishkor pli yalake jong khamat watsha bagi skor jong pi kin kelut watsha bagi khamat jong pi kin mala ha ki kam jong kana ke perthei ha ke jing auria jong kana ke perthei ha ke jing subha jong ka jing em jong pi watsha ba ka dekhot met jung pi la ne ki ne ki dekhot met ka ba pi don ha ka jung em jung pi kin sim banta bat ki e jong kana ka perthei namar ki ne ki ki bangi lap le ne ngi sem ne ngi yomat ha kana ka perthei ki pen man la ya ki khmat jungi bat ki pen kelut ya ki skor ki jungi den ma takadaw to ken ko han men ko para kan la ka diai menta ka sngi bat ha ka sngi bobot jong ka jung em ka jung ga jung pi gin persang bantur kham shajan shaublei kumba kene ki breu ki ba wan so jisu ki wan ban shong hakmat jungu ki atur ki aker saudong jungu namar ba kitep ba kiru ki don kam ban snap ya kata kasur ke bau bleu pasiau lengbau jisu namar ba makiru ki don kata ke jingkwa ke jingkrang ban yosneu ya kamon jong blei ha ke jing em jong ki ban yo i ke bau blei ukwa ki ban le Den matagadaw token ngin but yakane nuksa ke babaha ke ba kine ki breu ke pani ha gospel ba menta kasngi bat kane ka ju ke jingkhot ke ba ujisu ukhot yanga bat ya pi ban le menta kasngi bat baro slenter ka jing em jongi and yoro yo Jesus Christ Tôi nhìn pla ya la ke jong ke jingej na ngej au lei pa badan bor baro unong chau ka beneng ba kindau rau Jesus Christ kon ba marwe chungu putrai chungi yau balapon no man sem ba khoj yau bala khana kamaria thesati yau ba shala ben hapo pintes pilatus asana nayu laya bala tebu bayab hagsni ka bala la mi pat ka bayab Ulakiu sabneng usong sukamanu blay pa badan bor baro nang wan pat ban bisar gibi emit gibayap ngangay daw man sim bukoy akabalang katolik bukoy haga jing salok kirikoy haga jing map ekipop haga jing mi pat kado bat haga jing embom jukot amen Lai spa ndripunriu Lai spa ndripunriu Gadok aslam
Toduai ko para bagai jing kenya junga ba jong pi kan long ba pedang hu nak madu bleu pa badan bor baro. Try pedang di kenya di jompi menakutah kaciro babura mengerteng kejumu Kajing mencoyangi berbalang hu jungu baro kawai. To pedang hun ko trai ya gajing terwa jungi. Bat da ke ba me pen khoit pen kentang yaki to ai ngi kerpat bakin long ki ba pen em yangi dau Kris utrai jungi. Amen. Utrai don rengkat bat pi Ringka bat piru to kentiu yalaki danot Ikan tiu kisah to utrai ngenang utrai blai jungi. Gasong hok bat kade Da shisha ka long ba shong hok bat ka badai ka dei ti jingi bat ka jing pen em yangi. Haman la kapor bat ka jaka banai ngu yame. Ko kan rat ko pa ba khoj ko blai badan bor bat bom chukut leng ba utrai jungi u Jesus Christ. Namar kumba ha ka sngi buram jong ru khoj jong me u Thomas Aquinas me ai jinkman ha ka balang jong me. Kum taru me pan khlan ya ka da kanuk sa jong ka jing em ba khoi jong u me hi ka ya ka da ki kintin ka jing ya lab jong u ban me ai ha ka ya ka jing ya da jong me kum ka jubab ya ki jing duai jong u ban namar ka ta ringkat bat ka kon hon jong ki angel bat ki ro khoj ngirwai ki jing rwai jong ka jing ya ro ya me ban ngi pan bana klem sange. Ubakut, utrai ublai kipai Beneng pertai sawada kaburam jong me Osana, Osana Turwa ublai syajrong Osana ublai junong En yaro yu bawa agak keteng utrai Beneng pertai sawada kaburam jong me Osana, Osana Torwa yu blai syajron Osana yu blai junon Da shisha melong bukhoj ka trai ka thame jong ka jing khoj baro. Namar kata ngi kerpat yame to pen khoj pan kentang ya kine ki jing trwa jungi. Da ka bapha yaman sim jong me kum kamjer halor jongki. Bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi uji sukris. Hakapor baladi no yahu badala kaman snobha ula priang ya ke jing sha shutom ula shim yukpu bad kebai ngu yame ula kedia ya u bad ai hala kisenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keba nit na kabanta jongpi. Ha keju korkom enda lalaya bam ula shim yakukuri bad gabaingu biang yame ula ay hala kisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong gajutang bathamai bad bom chukut ya kabai enpenmi na kabanta jongpi bad na kabanta kibabun na kabanta kajingmap yakipop tole yakane ban kan mau yanga. Kajing maya jong kajing ngay. Katasin bangi bam yuneu Bagni nagane
men benar kajing yap jong me kotra tata du men wan Namar kata ngi kibapan menta ya kajing yap at kajing mi pa jung u ngi terwa hame kotra yukpo jong kajing em bad ya kukuri jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar melenyew yengi kibabit ban yeng hakmat jong me bad ban chakri me da kibas ngawret ngi kerpat me bangi kibayo banta hakamat bad kasnamu kres ngi long kiba lapan yetali kawai da omen sem bakoj token mau kotra ya kabalang jong me kabala priang hasatla ka perthei bato penjana ya ka ha gajing ik rangkat badu Francis ukpa bakoj jengi uwal bad marwen yu bishop jengi kakan hun ki bishop bad baro ki lingdo token mau lemru ya ki hanman ki para shinrang bad kantei ki balayatya da ka bakerman ya ka jingmi pat bad ya baro ki balakladno ha ki jingi snei jong me to pdiang ye ki sha ka jing shai ka khmat jong me to snei yang ibaro ngi kerpat ye me baringkat bad kamaria the soti bakhoj ka kimi jong blei ujesa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj bad baro kerukhoj ki balapen sing bahaya me pateng lapateng ngilong ki babet banyo bantalem ha ka jing embom jukut bad bengini ro bad pandan borom ye me daw khon jong me u Jesu Christ Dau lembadu badhau kanlong hame blei kupa badan bor ha ka jing yalong ka wei jong men sim bakhoj baro ka borom ka jing yaro Junam la junam. Amen. Kumbala hukum yang ngi daw nong penem. Bat kumbala hikai ngi dakstin blay ngi nod banong. Kok pa jungi uba habneng kalong kabakuj ikarteng jung me. Kanwan kahima jung me kalong kamon jung me. Hak kindew kumba habneng. Toay ngi menca ka jungbam jungi kabahala kasni. Batama bingi kerengkang jungi kumbang irugi mapi ke beles new yangi badwad yalam yangi sha ke jing penshoy henry to penlaj yangi na ke bas new to penlaj yangi ngi kerpat ko trai na ke jing snew baro ha ke jing spon jong me to ai jing suk jing sanya kisngi jungi knang ba da ke jing rap ke jing isnei jome ngin lai barabo na ke pop bangin yo jing yada na ke jing jenjar baro kat ba ngi dengap kmelanti ya gajing kerman bakoj bad gajing wan pat jong nong penem jongi u Jesu Christ Lamar ke jome ka long ka ima ke jome ka bor ka buram junam la junam Kotrai Jesu Christ me belong haki apostol jong me ka jingsuk ngai pi ka jingsuk jonga ngai pi wat pe yaki pop jongi henry ya gajing jong ka balang jong me bad ha gajing sbun jong me to ai haka ye gajing sok bat gajing atali kawai kat kum kamon jong me mame ubim bat basan shar junam la junam amen gajing sok trai kedan barabor rengkat bat pi tong ini atrwa ye kedak gajing sok iwe highway bat gajing sok bat pi lang bro jong u play me bagi dogi pop ka perte tu seu sen ayangi ko kun lang bro jong u play me bagi dogi pop ka perte lang bro jong ublay me bakit na kipop ka pertay tu ay jing suk yangi hak mi ukun lang bro jong ublay hak mi bakit na yakipop jong ka pertay suk yangi kepala syakhat
sha kan ke jing khawai jong ukun lang brod Ko kan ko kan rat ngam shong hok man ru ma bo ke ying ke junga an re shong tang de tin kamen sim junga kan sakya hi kamat besnam kus kan ribat kan yalang ni sha ka jing em bom chukut amin. Kamat besnam Chris. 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 Amani
jangan Yesus kolok jangan jar halaga jong kedanut hakan kapor kabukut kapor kabakentang kabangi layo priang yo Yesus ha kabau Yesus hilade unong suspau unong penem jungi lawan song rengkat bat nga bat pi Yesus dan rengkat bat ngi habangi pedang ya ke Eucharis habau Yesus dan rengkat bat ngi ko hanmen ko para uan ken ban ai bor yang abada pi uan ban penklan yang abada pi uan ban kersan yang abada pi kam tame ha kene kesngi kabamangi ngin lek ban le ne ban shim yakikam kibangi trei ai babaro kikam kabangi trei nila ban pendap hok yaki dakata kajing id bat kajing isnei kajing blai dakata kajing don rengkat kajing u bat ngi barosis ngi ngin pusan ya kajing don rengkat kajing u bat ngi haba ngis nguthu kajing don rengkat jong Yesus bat ngi kapan seluruh ngi kapan klanya ngi bangin la ban kiar na baro kajing snew kiba ngi le hakina kisngi kibla dab lane kito kajing snew kiba temrau yang ngi den mata kedau menta kesngi to kan la kadiai ngi persnguthu yalade bau Yesus dan rengkat bat ngi ban ngiru ngi dan rengkat baru Yesus ai bakane kajing dan rengkat kajing kanak pan klan yang iwe paiwe bat kumjuru bot raun ngap ya kajing duai ke ba ngi duai man kesngi kajing duai asat kajing na ke benta ki bapang ke basitam na ke benta ki baduk pakirdu na ke benta kajing kela ke bamod ke nong pop bat kumjuru na ke benta kino ki jing temu ke ba philabu hakma jung menta kesngi bat hakisngi ki bladam ko hanmen ko para da kajing ngai bat da kajing kermen to ken menta ngin ya duai lang ya kajing duai jong kasnem jubilee kok pau ba habneng ai ba kajing ngai ba mel ai hangi how kun jung me Jesus Christ wa hanmen jungi bat katolik king jong kajing expon kan kelang ha danut jungi tau men sem ba khoi kan kersiu biang yangi ya kajing kermen bala kerku na kebenta kejungan kahima jongme ai ba kejung jongme kan kulalu dangi shan nulun ka bom ju shonghat ban bet ke sembai jong gospel ai ba kejung sembai kan kulalu sasapo ya kajat bendriu pada kepercayaan mariang maro kawai aga jungki melanti batkana ya kabeneng batmai bat kepercayaan batmai abanda kibo jungman laweng no kaburam jume kan kanshan jundam tai baga jinge jong jubilee kan kersubyang hangi kipulgrim jong jekirmen ya ganut dikitiya show habeneng ai bakata kaju kajinge kan pansapyang ya kajingmen bagajing sup jong nong suspa jongi setelah kepercayaan Shame ko blay jungi balakar ku junam kan long ko buram berkejingara junam amen ka jungi ba habneng teng jume kan wan kai ma jume kalong kamon jume ha kendau kumba habneng tai ngi menta ke jumbam jungi ka ba hala kesni ba kama bingi kerengkang jungi kumba ngi ru ma ke bless ne ngi padwa jala ngi sa ke jing penshoy dan rei terpelai tinggi nak bersni amen Kublai ko Maria kepada berkecengai ye utrai dan batpa balakar kuya pan pedeng kentei balakar kuya sok poi chong pau Yesus ko Maria bakho jokmi chong lei tuai nak benta jing kenong pop benta pada kepor kecingat kecing amen Kaburam apa pada kur pada wansem bakho kumba kelolong kula menengkong kumju menta pada barabo junom la junom amen to ngin ya duai to ai ngi kerpat ko blei bedan bor baro bat kat ba ngi pediang ya ka jingi ei da ka ba me ai hangi ya ka jing em ba thamai ngin ngau krau bor ha ka jing ai sbon jong me dau kris utrai jungi utrai don rengkat bat phi blei bedan bor baro un kurku ya phi
ukpa badokon badoman sem bakoit amen tolisuk bat syukriyo trai da kajing em babha jong pi ni snamu yaw blay Sao spa kentai. Jinkerku tu teker hai jingai yangi pensley jinkerku tu teker hai banyai saju nombat ni tuan raga kemen kasuk kasak tuan rajingi jingkerku tu teker hai jingai hangi pensley kaburam hauk pa barakun mensim kuit kembali lang menikong kumjumta barabor junam amen. Enyero yutra Jesus Christ junam